Yero utrai. Hallelujah. So jisen nga ay ngo utrai. Bet nga singaw ngo ublay. Ublay shisha. Juk kelat ya nga. Juk kelat ya pi. Ki jingkular ke jong u. Kelong ki bas kam shisha. Ubam ju e kun suat. Ubam ju e rang lenge. Kedai kapor ke bab menta. Kapor ke bakordor. Ke ba utrai pen yo enge. Ya ke bang yo kum kane ke kabu. Ban pendam ye lade. Ban penrit ye lade. Hakamat ubakrau. Hakamat ubadan bor. Utrai jungi. Ulang uji sukras. Ngakan tui piki long kepa. Ngakan tui piki long kami. Ngakan tui piki kun samla. Kan tebat cenrang uwai puai barot jang kane kapor. Pediang kane ke kabu. Pediang kane ke lat. Bau trai ai nge. Bau trai pen yo nge. Hakane kapor. Ngan duai. Ngan pendam ke jing duai. Ngan kersyah ne ke jing duai. Ya piki long kepa. Ya piki long kami. Ya piki kun samla. Kimat jing duai. Hakane kapor ke bang yo pendam ke jing duai. Nyen duai ne ke benta ke jong pi. Kiba kwa ban im hakan jing duai. Kiba kwa ban yai ne hakan jing duai. Kiba truang bat kiba sliang. Ki breu ba pin long kita ki breu. Kiba klan hakan jing duai. Ngan kersyan ye pi. Ngan pendam ke jing duai. Naka benta ke jong pi. Ba pin long kiba klan hakan jing duai. Ba pin long kiba yai ne hakan jing duai. Ba pin long ki breu kiba yai im. Haka jing duai. Ngan pendam haka jing duai. Ngan kersyan ni pi. Haka jing duai. Haka ni kapor ke bakenta. Kabaar. Ngan duai ni kabenta ke jong pi ki long kapa. Ki bala syak ngop. Haka ki ji ki ki jing pensyoy jong soitan. Piu i ladi. Pila long umrau. Gamrau. Hau soitan. Pi im ka jing im ke badikiat. Bat piu i ladi baka jing em jong pi kalajot. Haga de kapor. Kidon na pedeng jong pi long kepa. Pila sngau thu. Shisha ye ka jing em ka jong pi pila jot. Pila kawa ban eno e ka kiat. Pila kawa ban eno ki jong ka de ka perthai. Pila kawa ban eno ye ka besneo. Kadonot jong pi pila truang pila sliang ban eno. Daladi Pisngau tu Pimla banyak sai Haga ni kapor Ngan kersyan ni ka jing duai Ngan bu ni ka jing duai Naka benta ka jong pi Ba pi yok light no Naka jar jong soitan Ba pi yok light no Naki ki kinjeri jong soitan Ba pi yok mi no Na pungkti Ba pi yok light Naka ta ka jing long merau Jong soitan Daga jing isnai ke jong belai. Daga jing yarap ke jong try. Penyok lai. Kabalai ke bangin duai ke ne kapor ke bekenta. Yin duai ne mata jong piki long kami. Ki don na pedeng jong piki long kami. Ki badon ke jing ketang mensim. Don na pedeng jong piki long kami. Ba pi mat ke jing em jong pi. Pi kenduk ke jing em jong pi. Ya ke ne ke jing ketang mensim. Pi pai si ulok. Pi pai si kikun. Pi pai si kalong yin kalong sem jong pi. Pi sngau ling aman sim. Pi sngau pisa man sim. Pi sngau bitar. Pi don ka jing sngau ketang man sim. Ngan kersyan ni pi. Ngan bu jing duai. Naga benta ka jong pi. Hasyua bangan pendam ka jing duai. Hasyua bangan duai naga benta jong pi. Nga pediang iit ya fi. Dekat jing it ke jong try jing ulang Jesus Christ. Haga kerteng ke BM ke badan bor ke jong try long Jesus Christ. Ngai ku play it ye fi. Haga ne kapor ke bakenta. Ngai aware ngakan tu ye fi. Haswa bangin pendam lang ka jing duai lang. Haswa bangin ya snok lang ka jing ya duai lang. Haswa bangin ya penrit ila dia khamat utrai jonge. Haswa ke bangin khat kerpat ke kerteng ke jong try jing long Jesus Christ. Tu syak skor Bat tu ngap ye ke kecin ke jong belai. Belai kapor bakordor jong pi. Ban pediang ik. Ban pediang deke besngau don kam.
ia ke ketien jom belai. Bagan ke ketien ke jom belai. Kan dia ban dekar kui fi. Hagan ke por ke bakanta. Ke ketien jom belai ke bangadon ban pulih ke por na ke bantah ke jong pi. Ki bakwa ban im ke jing duai. Ki bakwa ban yai ke jing duai. Ki bakwa ban long ki brew ki baklai ke jing duai. Pulih kata pin lap. Ka chitiu pol apostol. Syekinong rom. Khat ar lanong ka dekhot ke bakat ar. Ki bakaman hakan jing kerman. Ki ba yai sya hakan jing jenjar. Ki ba yai ne minot hakan jing duai. Yero utrai. Hallelujah. Habangi im bar utrai. Habangi yai bar utrai. Ngidon ke jing kerman. Ban job ike jing ak. Iki jing jenjar hakadok. Ka ba pisyak. Bat ka pimat. Pidon jing kerman ban job yeke. Ki jing pang jing sitong ba pimat. Pidon jing kerman. Pitiap. Hau pidon ke jing kerman. Kata ke jing kerman jong pi. Kam ju penrain buk ho ye fi. Pin job ike jing pang jing sitong. Kau pimat hakadok. Pitip ne. Wai po wai baro ki bangai ki jong belai. Ki ba i yo try. Ngi day ban long. Pi day ban long. Ki ba yai ne minot. Ban im minot. Ban syarai minot. Haka jing duai. Daka jing duai pin job iki jing ak. Daka jing duai pin yo iki kamba job belai. Daka jing duai pin yo mat ke jing kerko. Daka jing duai. Baga jing em jong pi. Baga jing em jong i. Baga jing em jong a. Ngan poi deka thong. Kebau troy. Ula bu naka bata ka da jong a. Na bata ka jong pi. Kata ka brush. Kata pensengat. Kebau ai pi. Kiba yai ne minot haga jing duai. Na maru Jisu Quran ni. Na gospel jong Lukas kat prala nang nakot ka banengkong. Ula keren ka parshi. Syapang baga day yaki ban yai duai bat ban om man tachu haga jing duai. U Jisu ong yiki nong but yu ong ki banget yu ong yiki ta ki ba i yu u ong di kon ki ba suspa ki jong u ong yiki ta ba ki day ki kon jong ka hima ki jong u ong ba ka day pi ban yai duai bat ban om man tachu haga jing duai. Ka day pi ban yai ne minot haga jing duai. Kadaya pi ban long ke ba klai ni ka jing duai. Kadaya pi ban yai im ha ka jing duai. Kata ong Jisu. Kata keren Jisu. U Jisu yo i ba ka aga jing im breu jongi. La dengi telot aga jing duai. U yo i ba yo ngi syarap. Handro la dengi klai ni jing duai. Ni job te. Ni job iki jing ak. Ni job iki bor jing dong. Ni job iki mensim syukur. Ni job ika jing riam jong soida. Ya roi try. Dia tak tahu Jisu kran. Naka gospel jong Marcos khat sau lu nong. Wang kum nuai ngai pi. Khat sau lu nong nakhat ke balai pu pra. To syarai bat to duai. Ba pin om yok lek sut apok ke jing pen syai. Kaman sim shisha ka smart. Handrai ka dok te ka telat. Ka day ya pi. Kadai nga ban yai minot ban syarai yala ka jong ka jing syarai minot yala ka jong ka jingat syarai minot ya kena ka lenti dua pila syam ban syakriu Jisu syarai minot haka jing duai baka jing pensyoy kinomlah ban riam yaki kon ki jong blai syarai minot. Shisha, kaman sim ka penki. Kaman sim ka terang. Kaman sim ka seliang. Kaman sim ka donkam. Kani ka dok bade. Ka thai. Ka dok bade. Ka chok samtia. Ka dok bade. Ka telor. Uji sudap keren ni kane. Pol bade uhikai om kum noi ngai fi. Thais luni ke benikong san lenong ke dekat ke bakat yau to duai klem daput duai ya ke piang por duai ya piang por duai klem daput uong upo duai klem daput syarai duai
yai ne mi not haka jing duai ko ke long kpa ke long kami ke khun samla kan thei bat sharang ki ba kwa ban yai ne haka jing duai ki ba kwa ban em haka jing duai pi kwa kum ubreu kum ki breu ban long ki ba klai ne haka jing duai ba pin job ke jing e haka ka sam jong pi ke jing kwa jong pi pin job i bor jong ka jing dom pin job ke jing pen shoi pin job lut ke jing le ka jing em ka jong pi ba pi kwa ban long ki ba klai ne ka jing duai ngan kershan ngan bu jing duai na ka banta jong pi ha ka ne ka por ka ba kenta ka ba ar ko ke long pa pi i la de pi em ka jing em ka ba dikiat ba ka ne ka kiat ba de kala penjot ya ka ying ka sam jong pi kala penjot ya ka jing em ka jong pi kala pen sakamai pi nau balai bat kala penjak buram ya pi pi de kilong kapa kala penjak buram ya pi ki khun samla kene ka kiat kala penjak buram ya ka jingong samla jong pi ka buram samla ka jong pi kene ka kiat ka penjak buram ya pi kilong kapa ka buram long kapa jong pi kene ka kiat kala penjak buram ya pi i ni em yela di ba kene ka kiat kala penjak buram ya pi ko kilong kami ke ba im ka dikiat ro kerdan long kami jong pi i la di kalong kami badan buram Henry kene ka kiat ba de ka penjak buram ya pi lada pi ini kum kene ka jing em pinom ya pediang ka himau belai ka ketien jo belai kanom syak puli kata phin lap lada pi dan por lele shim ka bible jong pi puli kene ka por ka bakenta bakan long ka jingkar khui pi snap ngan puli Galatia sanla nang na khot ka ba ar pho wai ki kintin ba ong kum ni ki jing bishni ka jing dikiat ki jing bu ai how bat kum kita syapang ki bangala maham lupa yapi kum bangala maham menshua ba kita ki ba yaile ya kita ki ki airu kinom yo ka hima oblai ki ba dikiat ki ba bu ai ka ketien zo oblai da maham lupa la de pidang yaile ya kita ki airu la de pi yaine ha kata ka jingem jong pi kum kata ka beneng kanom syah ifi kinom yo ke himau blai na ong pi ne ka janmen la da pi i la di kala ba mut na kloi pediang yo jisu ka jingem jong pi nado mentah wat di kiat syo nado mentah pediang yo jisu im ka jingem ka bathamai nado mentah yat kan tiu jisu la de pi kloi ban e no Syong jika syong jong pi nang dengan duai menta jong pi nin duai pi nang ne pin syam me kalanti jing kala bamot pin syam me kalanti jing kala ka bamot pin yo e kalanti jing kala bamot syong jika syong jong pi pendam mi la de pi kwa ban yo light na ka kiap la de pi kwa ban yo light na ka jing am ka bajot ka jong pi la de pi kwa ban kala ka bamot mentala da pikwa ban priang yu jisu mentala pila kwa ban bud yu jisu mentala pila kwa ban im ka daga jing im ka bathamai syong aja ka syong jong pi pen red ilde pendam milade syong ikejat jisu pan jing rap na jisu pan ga jing kershan na jisu pan ga jing isnai na jisu pan map ekipop jong pio jisu yasuk bat oblai pediang kesnam jisu nang dengan kershan pi dengan jing duai nang dengan bu jing duai na ka banta ka jong pi ka balai ngin duai na mata jong pi ki long kami ki don na preng pi ki long kami ki badon ka jing thang men se pi i ku pa jong pi u bitar ifi u kran ye pi di ki kitin ki bam skot tanat Pidon ke mensim ke bakatang. Pidon ke mensim ke babau.
Pi baga jing aka ing ka sam jong pi. Baga jing jong pi. Dap tang daga jing alat. Om dan jing hun, om dan jing suk. Om dan jing kemen. Teng pis ngau bitar. Teng pis ngau bitar yo lok jong pi. Pis ngau ling amen sim. Pis ngau pisa men sim. Pis ngau kuslai men sim. Pis ngau jenjar men sim. Pis ngau ketang men sim. Pis ngau kurmar jingmon. Haga nika po. Ngaong yipi. Pediang nika jing duai. Ngan kersyan yipi nika jing duai. Haleluya. Hasyua bangan duai nuta jompi. Tus ngap ni ketien jom belai ka ongkum ni. Episos Saulunong dekat ke balai pio. Kikintian ki ba ongkum ni ngap. To bread no napi ye ka jing ketang baro. Bat ka jing ki bitar. Bat ka jing bitar. Bat ka jing kau. Bat ka jing keren beng. Lembat ka jing snew baro. Long kami bread no na ka jing ketang man sim jompi. Bread no ka jing bitar ka jompi. Bread no ka kau ka jompi. Bread no pitip ikine baro ka ka snew. Nadu mentah. Pediang yo mun sim ba khoi u belai. Umun sim ba khoi. Ki sok ki jogo. Ka baning kong ka ba kong san ek. Ka jing ek. Pat ka jing ek. Ha pi yo ka jing ek. Ka jing ek da ka jing ek pin job iki jing ek. Da ka jing ek pin job iki jing dok. Da ka jing ek pin job iki ba snew. Da ka jing ek ka ba kong san ek. Ka jing ek ka ba dan ka. Ha ka ka por. Syang aja ka syang jompi. Pendam ila de. Penret ila de. Pai shu jisu. Be shu jisu. U jisu kelai. U kelai ban yarap efi. Namaru i efi. Usngau sun efi. Ya duai lang ban nga ka ka por. Ngadon ban kersyan efi ka jing duai. Ngan duai na ka benta. Ka jompi. Dongin ya duai lang. Dongin ya duai lang. Pendam ila de. Dongin ya duai. I duai benta jompi. Try Jisu. Ngawan khmat jome. Nga duai benta ki long kepang ki long kemi. Ki khon samla kan thai bat shen rang. Ki bat rang bat ki bat sleng. Shisha ki ba kwa ban em. Haga jing duai. Ki ba kwa ban yai ko troy. Haga jing duai. Ki ba kwa ban long shisha ko troy. Kiba yai ne minot aga jing duai. Kiba kwa shisha ko troy. Bakit long kiba krai ne ga jing duai. Troy nga duai ba ka ding ga jamun se ba ko jame ko troy. Ka ding ga revival ga jame ko troy. Ka troy ga jing ga jong ki ko troy. Men pen slack ga ki ko jisu be jonga. Men pen shake board ki ko troy jisu blai jonga. Men kershan board ki ko troy jisu. Bakit long kiba krai ko troy ga jing duai. Ablay ngis ngau tho bat ni tiap. Ka jing duai kelong ke koridor shisha. Ablay jonga hallelujah. Ban syait bor ki khon ke jome. Nga duai menta ki long kpa. Bat ki long kpa ki khon samla. Hakano kano ke jaga ke bakidon. Atroy ke bayo i ladi. Ba ki long ke ba lajot shisha. Ba ka kiat kala le benya ki soitan le benya ki. Hakna ke kento nga duai. Haga kerteng jong jisu nga kadiano e kan jong soitan. Bat nga pemplano ka jarong soitan. Try pelailoi kini kelong kapa. Try pelailoi kini khon samla. Isnai ke tap ke ke snam ke jome Jisu. Ketiba dan bor jome kotrai. Jisu men sai ke men sim ke kodol na punkti ahor pelai eme ke Jisu blai jonga. Pelai eme ke kotrai. Pelai eme ke blai jonga. Oh yarap akan ke kenta. Kin syam ka jing kalabamot. Kin syam ka troy kelenti ka jome. Kin syam ya me Jisu be. Kin syam ka jing em ka bathamai. Jisu isnai la meke. Jesus ngos nai la meke. Nga duai menta kini kelong kami. Di badan ka jing thang men sem ka troy. Hallelujah. Ha ka kerteng ka jong Jisu blai jing banasan nga duai. Nga bero ka jing thang men sem. Nga bero ka jing singaw janjar. Nga bero ka jing singaw lenga men sem. Nga bero ka jing singaw pisa men sem ka jongke. Nga da bero ka jing kuslai. Nga da bero ka jing singaw janjar. Nga bero ka jing singaw se. Kita baro nga bero
bero ka jing Peter nga belot baro ko try Jesus kini hage kerteng ka jong Jesus belai jing banana surat la pelailot ko try kini kilong kami Jesus nadu kini kapor nadu ne kenta wan men simbakoi oh don jaka ban syang ban sa ban shar ye ini kong ko try oh belai jong hallelujah rabashande ralama sokoraba kayanda rabashande yandara labashande hallelujah me pediang kene jing duai ko try ko belai shibon Jesus be namenga pan kene barak kerteng Jesus amen amen yero try nganget hane kapor ko minta biar duai lang bat nga bila pendam miladi ro yeladi haga jing duai ublain ker khoi fi ublain ker khoi fi daga jing kemen gajo daga jing sup gajo kan long gajo em jong fi ngen se kendo hawai pat kapor ya ga baganang yo ban wan shepi ban duai naga bentar ka jong fi ublain ker khoi naga bentar ka boram jo amen